Ti para banget ngakwa ban ai men sim ipimta kat kum gaktin jong ublay naga gospel Matias kalnang gabasan kat kaba shipau bat khatway sngap mangan puli ipimta Jesus Christ ukuran yigini kentien wang suk kibayok pensitam nakabenta kahap nabajong ki long kahima ki beneng thot bakhat wai wang suk mapi habakin yakran ben bat pensitam yapi bat bakin ong ki tien baman baro ru yapi na kabenta jonga haba ki sulam ler thot bakhat arong tu ya kemen tu ya syat kemen ru namar ka bakrau ka bainong jongpi haki beneng na bakumta kila ya pensitam yakin nong ya thu lupa ki bala menshwa jongpi pi kani ka kren syai kani ka tin jong blai ka kren syai ni bala da pidai si syau senran jong Jesus Christ hatu pila ju syak pensitam ne pila ju syak kren ben ne au ka suk para banget ban let keren ban let yalap ya kaktin jong blai bat kibri ki rajak refi ki thap met refi suk palat kin kata hari ni hab ban keli hatu kadai ni am ka basisha habang akran ya gospel habang ikran ya ka jing yalap sisa ya kaktin jong blai ni keren kat kum kaktin jong blai kat kum kanong rem jong kaktin jong blai khambun sin ngalap para banget ka jing syakri jong kabang ngalap ya ngalap abah habang ipen kok ngu ia kan ni kaktin jong oblay ni keren ya kan ni kaktin jong oblay mentang bingi keren ni em kat kum kan ni kaktin jong oblay ngai kaya tengku buat ka partai kaya tengku buat ka partai bat kaya ke tengku ru bat kiniam kirukom jong ubriu bat ki an ki hukum jong ubriu ka an jong oblay ka hukum jong oblay lada fiat kat kum gani kan nong rem jong kaktin jong blai klampap pinya kendu mau siang bet kasuk ya tu babu kibriu pinlet mah nganong ni kan nak jingit mendai ba keren ban ya indreng keren nak jingit kasuk ya ba pilet ban rawai praise and worship ana ni pilet yang rawai choir syakmat bat haki beriu ki ro epi kasur ka babang kasur ka batian hanrei ngamong ni bakilong ki basniu kini ngam ben ngong kadai bangin rai ban yaro utrai hanrei lembat kata lara pila let sisa ban yalap ya gospel kat kum kaktin jong boleh pinsai kendu mau siang hang takan pinla sedang ban im kata ka jing im ka bayadai dur ba Jesus Christ ka jing im ka bakhut pinsa sedang ban keren ya ka jing sisa kum bakalong bat pimpan ya khle su bat ka perthai wa pi ka basniu pi khat bet ka basniu bat ka babha pim tre ban ya khle bat haba kanu ka jing hikai kalong khongpong ya ka tin jong blai ka do no jong pi kanum la ban susngap bat dei hang ta kan bahwa pikiran ya ka jing sisa mundai tang ba pikiran ya ka jing sisa kan mau ka ban syukran ka sok ndre haba pi im kat kum kata jing sisa pinsai kendu bat klampap bat ka perthai Jesus Christ haba wan sya ka perthai wan ban yalap wi tengku bat kini gi beriu jong ka perthai om tang kata kham tam bat ki farisi bat ki sadusi bat ki nong tho namar balai ka jing hikai jong Jesus Christ kalong radikal kalong unconventional fistu abalong unconventional kamdei kat kum ki jingkwa jong ki beriu kalong khongpong ya ka ba ki farisi kile ki sadusi kile haba ong ki farisi ki sadusi ki nong tho ki de ki beriu ki batep bha ya kani ka ktin jong blai ki batep bha ki prophet ki batep bha Moses ki batep bha ki tu ki Pentateuch mo ki batep bha ya ka ktin jong blai handoi de makihi ki bakhanglat yau Jesus Christ kialap ki tep bha te ki farisi ki tep ya ki nong itu lupa kitip lano Jesus Christ nuan kita ap kami irher henry habau lawan sisa Jesus Christ ubalong khun jong blai yalap sisa ka hima jong blai yalap ya bau dei mu Messiah kimla ban pediang ya ka jing sisa
kitip ya ka jing tho bakhut nrai kim dan yo men sim bakhut kim dan yo men sim bakhut ta dau kim shai ki supuli ya ka tien jong blai da ka jing le brio halor ka do baro dei hang ni habau men sim jong blai Jesus Christ pat bala pun do men sim bakhut ya tanra ya ka ju ta Bible ki puli para banget ka ju ka Bible kaju kaktin jong boleh ngilak benong uji sukres ru dan kaju gi parisir gi dan kaju nrai balai baki thut ya uji sukres balai gi apen shitam ben ya uji sukres balai ka poi yaki hadu bakin sanar phna ya uji sukres hagadim phna Calvary ya habaki abat ya kaju kaktin jong boleh kadau para banget ngarang fi bakim dan ya mensim khu nak kata kadau uji sukres ha gospel yu anes nang basau ukuran ya kata nong Samaria ong ublay uyet ya kita gi mamani ya ublay hau mensiam bat haka jing shisha baik lada ka jing shisha jong ka jong blay shem ladan mensiam khu unum kinum shai pi pol ukuran wong ba ka jing shakri ya ka dak ka penyap ma hanrei upol wong ba kim shakri shu tang haka dak kim shakri shu tang haka kikentin bala tho hanrei ila penslek iki do mensi makut beri habala penslek do mensi makut de hang taken bangin sasutu ia ka jing shisha jang khtin jang blai long kum tang anong pi lada pisu shakri yo blai tang dikintin pinsalong bau jen thot ya ki beri wi bashisha pinsa pensitam ben do pinsalong mapi ba pensitam ben ki bara ya ka khtin jang blai ban pensitam ya ki beri ki bashisha hadu katakan long mata mentak jing shakri ki long takirang long tek ke mahapor jong Jesus Christ baya ki bru ki ba shisha ki ba bat ya ka tin jong blai ki ba emot ku manong rem jong blai ba dap do men sim khu ki sha pen sitam na ki bru ki bara ya ka ju ka tin jong blai ngaso ngam kwa ban kran ya ka e ka bari nrei ka ba shisha na kata dau Jesus Christ usaong ya ki senran jong ong pinyo diam ne ka bon dalawan men sim khu pinyo pinlong kinong plah Judea Jerusalem Samaria bat hakdo ukut ka percai tiklam umen si makhut nginum lak ban syakri tin blai ngin sa syakri kongpong ngin sa penlong an penlong hukum ngin sa te gibriu ngin sa penshitam kala terta kada ka jingya senran ka bashisha pat kumba pupuam Jesus Kristus uang suk mapi habakin ya keren ben suk ki bayo penshitam na kabanta ka hak na bajong kilong ka hima ki beneng suk mapi habakin ya keren ben bat penshitam ya pi bakin om giktin bamman baro ru ya pi na kabanta jong habaki sulam le to ya kaman do shat kaman ru na marga bakhra wa bainang jong pi kalong habeneng oh para banget nganung len nang ni ya ka e ka bangalay lap nga ju syakat unong hikai lam le unong yalap lam le unong hikai bakala malak ju syakat kum kita ndrei mentang akamen namar nga habang apuli ni khtin jong blai ong tek kalong boong Jesus Christ haba ngaduai da ka jing ai jong blai ai kan ikhtiar na penbe iksu gitu ki bala ngap ha ka jingdi buat ha ka drugs ha ka kiat ha ki kam auria ki bala em nuti habang ayo ban penduai ki penyalam ki sa jing kala ka bomot ki phai su blai ngahun ya kata handrei wat mot ka diga basuk ki beri kin thap khti fi kam diga basuk masya keren penban ngasong ba unong yalap lam ler habo bleu penslek yang aru mensim khut ha duai pat diga ki slik kadan kabor ban im kata ka jing im ka bakhut ka baya deidur bat ka gospel kibriu ki bakenja mensim ki sutu ndai kibriu ki basudan ka pertai ki barang dan ka pertai bat ki badan ka niam monong kamtam kibriu badan har niam ki e palat ban sim ka jing hikai ka balong kat kum nak tin jomblai kilong pen ban ka ding pengkiang ki keren ben keren kho wat ya ka yeng ka sam wat ki ndai ngam pen snap shoot namar ba ngakanan no ngong plan jisu bi ka de ka jing shisha plan ka ba member ong bangin sa keren ben in sa